Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki khon ki hajar ka hima langrin haka khandre tur urisa ajar pusan ki lalit banu kendo yu executive member ka Khas Hills Autonomous District Council uba Danzil Reynard Chen uba khmi yaktanat ilaka bandawa wengno yu nongtei sings imyong kumusiem ka hima langrin habakren shikilat pathai khubor uba finance imyong udaong bagajingdawa ki khon ki hajar ka hima langrin ban wengno yu teusiem kadai namar bakila do ka jingshanya bun beteng kumusiem nenong penyat ka hima ngikwa baka hima kan yat bet yadunti bat ban yada ya ka hok jongi om dei tang menta handai hakal weiru kumju ulaong kumta uladawa na wiem ban wengno yuti usiem knang baka hima langren kan kieu shakmat bal baka na ban yada ya kariti dostur ki balabu do unong thau om tang menta handai na do kulong kuma uba finance ulaong ru baki khun ki hajar ka hima kimdon shu ka jingshanya bat kim kwa shu hiru ba unong tei sings imyong unbat ya ka khat kumusiem habakali uba finance ule tho benadu usnam hajar pulai hadu hajar pusan kimdon shu yu siem bapura namar bayu unong tei ladap ban suspend nadu usnam hajar pulai bat gidon tang yu acting siem kata uba Brilliant Henry Imyong hande ki kwa ban kerpat na wm ban buno da ka election kna bakin yo no yu siem bapura jong kahima ulaong ru ba unong tei sings imyong uba kahima kaladap ban suspend nadu usnam hajar pulai ulale don bor palat kumta kilabu kajingdawa badeban wengno mardor yu kum kajingmon hi jongki padba ka hima langren Kita tengah deba panas inyo tengah empau ya kejing ai kublai itu cipres di media kebab lawan kan pelakor kenang batni bangin ai ya kejing pensai sapi ki padba jong ka hima pat khamtam ya ki padba jong kari kasih jantia ban kip ya ke kaji kakia kasian keba ni kem ka hima ngimat kini kising di port ki balino tinggiwan sang ne ban kendu ya UN chat ba description ba in ai ya kenika jingkerpat pat ka em leng ba ka diskonsil ba sel pha ban ai no yang ni da kata ka jing du jing sanya jing ya im uba mata wa na tei sim yong ubala suspend na du snam ada pelai dan nak liang jing ke ikut ki ajar ka ka himangi ya dawan ka konsil ba ni don kam no da ka election dan dia dah tahu sim ubah kurang main nak liang jing ni layo ya ban kendu em nak liang jing trong em ila ai hangi ba insa ai yak ordar hadin bala diap kasison jongkan nika konsil hakin ki kayoki panwa akita ki ki bangel yo yak pan yak kriam entak sih nadu usnam ar hajar apply jong benai agos ladanga makala baka konsil kala suspend ini muslim nak tais yong nak dau kejing ya kaba ula ya jelas ya kiriti gidustur jong kahima ya kaba ula kamri kinti ya ka raj jong kahima dan nak liang jong iki kun kerja jong kahima nim jon jong sanya si ya muslim ba tan biang ke muslim nang ni sekmat dan sisaria kahima ke sini kemudian hadu mentau udang long tang akting sim na pila dap suspend mentangi don acting sim dia nak liang jong iki kun ki hajar jong kahima ngim kwa ba acting sim un yai sensyar ngi hengi kwa ba ngin yo no da usim ba pura yak ban sensyar ban pet ya ka sensyar ka pedang ka it ka hima ka jong mudah beri acting sim acting sim ta udah ba berian beri sim yo Ita ubah pi dawa ba ban weng no mardor na teng itu kajing dawa jong ban wang no mardor ni udah unang tei sing imyong sim ba suspend kini ki absnem ti ba lelik kidau kajing le don bor jong ni usim tolong ba u kam ri kenti ya ka rat jong ka hima ban penlong ya kata ka 50-50 sampau sakaying sampau saka hima dan nakaliang jong ni ikun ki hajar jong ka hima nyim kwa ba kan long kentang ri kwa ba kami ka kendau jong ka hima ka ba umen bari umen ba kiten men jong ni labu yang ni ngi kawa ba kan long bet jong ka hima nak sepakat kemba nilai yo nadu mensulah kajinglong cuman hapok kahima kamdon kajing bom songsuk songsangan namar nakaliang jong ting umla ya kaban le namar
kadai ka kamram tang unong pecipo ngi dawa na ka konsil ban ai no ngi da usim ba pora kenang ba ki jing ki ba ngi mat hapo ka himangi la ban weng no ki jing ba ha ki ka jing don jong ki kli nong kebut hapo ka himalang rin ki bakat pa sa jorong ki don khat ni spai kadung menta ka jing ai ka jing sani jong ki ba yang ni kiri orang ba ban wan mandawa hang ne kalong kombasi hajar pam ni wan dak kum ki kul ki hajar ha em nga dai tang u nong hang sino Kay ka jungkular na iyam. Ka jingkular jong yam wong hadin ka last section ka ban setiap akan ka tiya ban wan unsa ai kanu ka jing nakaliang jung iru nila menjur ya kata ya ka ba ba em ula ai hangi yang iru ngala tu ni kata ini sa kwek hadin bakal aja section yang kanu ka konsil ya ka ba kinsa ai ka jingpun saya hap jeng bat ya kata angin sawan ra ru ya kani sakit kata ba nakaliang jong ki ba ru ki ai ka jingpun singau sia ka isi haji ni tayau ki panai kita ya ku wan hadin bakal ini adalah ai ya ka jingpun